Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kakong Elizabeth Martin hakajinge kendo berkinong tok kubor nekasngi kalai po tarik unai weng arajar arpo hasilong press club kalai tu bahaka arpunyo tarik unai weng arajar arpo hakapor kumba arsteng janmet kadba kadang mut ban penyaklat yakit khot jokanyo trap youth council kibakta akti on men jongka uba Marcus Martin badai president kasengkinongnya oto kalasya akta akti hakilangut kibrio kibadai kidkhot jongka HYC shu kakong Martin kalai tu ru makalasya patan jubor nak sopti hakitei kidkhot ka HYC kibalas makiat bat nakaliang jongka kalalej ru banbu dak e jahar persya yaki hanongpo police station habai dei berkanie nakaliang ka president ka HNYF Women's Wing kakong BT Jarwa kal penrem jur habai dei berkijing syak takti jong kani kalong kemi shu kakong Jarwa kalai tu ru basyan nakaliang jong kaseng kansalej ban ujor syaka Women's Commission persya yakitei ki laingut kidkhot ka HYC Day Elizabeth Martin basa anak po ngawan mi ane akmat jong kapres mpi wan komplain halor ka jingle tomet jong ki seng balang jong ka HYC haka arpunyo teri kapor kumba arstengi e kumtu te ka jingja kalong ba nadu maningkong ba i hemen jonga ba i persya ya ka jingte lamayong haka ki oto baro te hadin taken san kiwan kine kiseng balang jongka HYC kiwan ban menyakren ban mau te halor ka jing bakli jong men jonga u babat kum ta president jongka auto association jongka riboy region te u persya bante lamayong klem yo ya ka jingtip te halor kata ulak li manaka daw yu pite yakini ki lamayong te kita ki HYC pat ki persya ya u ki kren yu ba mem pua bantri lang ya ka jingba jong ki long song snong borok we halor ka jingkren jong upat u ma u ong ba ngai le persya ya ka si e barka ni ka yu spang kini ki ILP tema uong mdei tang mapi ba baile persya pangatu mangar ngakwa hi mangar ngadei u presiden jongka HNYF uong bat halor ka jing le persya jong pi kan jing te lama yong klem jing yo ka jing kenjok tin sikentin ro te u halor kata te nadin nang tahi kiwa new Hercules sedang mentakti ya uhan menjonga te ngapat hakapor bangandang ya tintang ai ikensan baki bat ki show ki AU te ngali menyarap hapring jongki ya le ban panyaklan hadin nang takila sedang mentakti pat yang akan ki sedang menjong ti kitan nan sapti jonga haduk bela jot sakajan jonga te nga penrem jur halor ka jingle tomet jong kine ki seng balang jong ka HYC bak taktin ko ngau de Hercules shooting bar pat u Jason nong rom bat u mission tran imen jong keteng Marcus Martin babat presiden jong ka auto association po region ka jaman ko ka arpunyo tarik file ka FIR ni labu ka file FIR hapo PS no po gajing kwa jonga bakya kum ya kitu kinong yalam jong ka baha kamiat jong kisnong borok kuwe jong kijaj bendri jong borok kuwe hi baki longkom kitu te ngam sultanat ngam penrem jur yaki ngam bat ngam sawi hap yaki bakin bat kum ta kinong yalam bapau syahmat galimi ne station nyalimi dikenal yang lagi ongkom no kiong ya syakmat yahin menjonga iladon ke cuman saw nakti na ngap na sai itu nak tersim bat kom tu kena met tip kita ki don kiba atak ide kita rangut bat kiba ya bun yang tu kumbasan pongut ki ya bun he de nakal yang jongi kum kilong kumehi ni padam jur ya kan ya kajing long riuklau jong kini ki rangba laingut kibal ai kerteng da ini kong Elizabeth mentan tingimla ban pediang daleleru kumbangihi para bayadon kur senrang lada de kun jonga lani para jonga lani urang bakur jongi ru haba ule akum kini ki kam lada don kono ka jing ya kelumar lani ka jing huri-hura ya kata doni para longkum ki balik ban yarap ban penyaklat nrei bodong ban hadu ban dak akti dingin nemla ban pediang daleleru ya kan ya tinakal yang jong ikum kasenghi ikwa ba kibor jong ko anhi ke di ban sim da ka bateng baki wait kena melin suban tak ada ketikat ya ka longkem ya i pendem jur ngi nakal yang kaseng namar ni mlak ban pediang daleleru ya kan ka jing
le bom songthu jong kini ki rangba laingut te lada dei kum ki para nongkit kam seng bhalang ru ki dei ban pej benia kum kini ki breu namar ba lada don hi ka hapo ka seng bhalang kum kini ki breu basyo ai kan thai breu ka penjak buram buat ya ka seng ru lada dei ka seng jongi la ni ka seng HYC ru te nakaliang jongi ngemla ban klem dapan pau syakmat ya kan ka jing sya thombor jong ini ilong keme nginam ira dalong kum norong ihap ya sendran sisin bang ila ayo jing tip te kamut nakaliang jong iru sian hingin selai bu ka jing tho ha ka women commission ngimpak lah ban bu ya ka tarik nila ban le la sana la ngimpak nang raban ang mangka amangin hadle i namar ba kum kilang kuming dan kam ya ka jing ada ti yo le se kan wan da ka we pat ka rukom no jing long beri la biang ti ya ka ka jing long jingle jong ki beri yo le se ka kum kin thai tingi don kam ki jing ada ta kari ba kajaj benriu nginam persara tang balong ka jing tak tingi wan hang ningi stantang nam ta nakan benta jong kan ni kalong kami ka basa syo hak ta ki beriu laingut tangi katahi nreya kanu no haba kir ki diksang bhalang ngir ngi diksang bhalang ya ka bang ya ki nam takari ba kajaj benriu ka modlong ngimla rabon ong ban pendrem ya kanu ru ka seng bhalang tangi ki baklakti bat ki ba kren ki kitin ki bom sutunat ya ki emlang salang tangatahi nakaling jong ilong pendrem kata